Kesorkar Meghalaya kala syong jingalang wakarpang ban wad lat bat taisani bah kumnu ban pen khoj di lai tali kiwa jo kesor shlong kiba kenthop ya kawa khra sherpi bat ken kini kiwa kidan hakathop juki sapusan tri kiwa kiba ja botam hakari India baro kawe katkum kajing thau matang jaga National Green Tribunal NGT hakani ka jingalang hayojana bhavan sekretariat ladan lang menteri rangba konrat ke sangma sembut menteri rangba Pasnya Bahalang Dahar, Menteri ki Kampen Roy jengka jengkia Mbak Elhek, Chief Secretary Ba DP Walang, ki he sorkar, ki dor barsnong bat ki riu pai ba. Menteri rang ba ula batai, ya ki jing temu jengka ni ka jingelang, kalong ban wat ya ki lat klenti kumnu ban pen kho ya ki ni ki lai teli ki wa. Ula kentu ki dor barsnong ban snok tilang, bat penno ya ki jing aibu jengki halor ka ni ka phang. Ula ong ru ba kalong ka badan kam ban tengka ya kamaryang klam da kata ya ki jing trai jing kata jing ki pat ba ula ong ru kani kade ka jing sedang bat an bud dien ru ban pen khoj bat tengkai ya ki wei ki wa ki badan hakajilla ula thu ru ba ki banai ki snam ban wan kajala kala sedang ban pen kre ya ki program ban pen bha ya ki nala ban pen duna ya ka jing pendan kam ki plastik bat ban pen ya da ki kali elektrik kum kilar ban yada ya kamaryang bat ka kwat ka khia jong ki pat ba Uba DP Walang Chief Secretary ula kentui kinong sensyar shnong yaki seng bahalang bat yaki pat ba ban shim khia yakani ka kam daga jing ajing mut bat jing shim banta hagi jing yalang perkhat kam ban pen khoj yaki wa ka sor shlong ulong ruba kini kiwa bakong san shlong ki don ka jing dei bahajan hadu kata kata bat ka kot ka khia ka baha ka miat juki pat ba ka shlong mendeng la khot yaki department repair la khot ru yaki seng bahalang ila khot hi rangba shnong senjuk rangba shnong but ila don ka jing yakran mene halor ka jing jabo jongka khra barka sherpi but ru ka ken ki jing yakran kare kumno bagila bun yatrelang banwan ra ya jing job halor ban pun khoj yakini hi wa lightly but hakaju akporu ni nagaliang government in ai ke support boro yakini ki traditional bodies, traditional heads, kunki rang bashnong, nantai ki environmental group ru ko abanong involve. The Chief Minister ru la ong ba unsap long ya kene ka climate action plan meeting how nai me ngatrai but katar ko de way na ki agenda ka ba min hab ya kren hadin tamba immediately ka ba meneh ya kren sepang ka khra ka sherpi bar ken but ngelayo ki idea bat ki suggestion ki babun na ki dong prepare na ki rangba na ki long kmer ki bawon lang hatu meeting but ngi sasna manta ya ka blueprint kumno bangin ya pen ko ya ka khra kumno ngi pen ko ya ka sherpi bat ken ru ka don kamha namar ba kan dei ka sos jong ka di hadin habo ya ka news long area masul board bakan impose fines but mental asiteo mentala collect fine ba ar lak steng lai lak el adan mata the last 10 days komot mata la suppose ngin adok ngilong meeting hangne aka drill tarik u yayong mata snam hi but kajinya kran borbor kadai ba shabar municipal area jelem no murban pen artli kirai ngla sim bakta kadai kabunung kong ba ka department beriban pen ya ka jingle khoj shabar jang municipal area kadai ka PHE department nomor PHE kadai ka public health engineering kamdei tang ka drinking water kadai ru ka rural sanitation kan pej ya ka jingle khoj khoj shabar jang ka urban area te ka PHE kadai ban pej kata bat haju por kirang ba snang ru meneng la pen I ya ka an ka blasna na district council ba maki ki kam ki ban le bat la ai ka board ya ki bigila ban impose fines la dan mano miki long yeng ki ba le aklumar ha kam bani bread ga jabo jaban district council ni ka don kam ha namar ba ka district council ka de ka ba ai board ki ram ba snong lamba ka ne ka rules ki blasna house name arajar arqar but ya ka tu rules in circulate menne ha ne ka meeting but next camp ba ki ram ba snong barka district council kini tri lang lagi mangjaban pun khot bisa em ni khamang pisai ek mal omnem don budget ei tamba mentang national ka blueprint nomor ba ka follow up action menta hadin kini ka meeting kini national ka blueprint but hadin national ka blueprint ni sa don ka indicative budget pengiran ka bisa ka no tamba ban khot ya kawa as it is ka NGT ka labu lupa ka basis paklur ka bagi ka ring fence account kemudian kini ka account umla don kam manu na menta ka kam laj na menta kini kadang em ka dan hi ka jikta namar ba ka
kawan rak ada ya ka jikta ya kene ka dam hang thi nomor pa ka jabo jaban khoi kale chitu ka so desilting ka gidan ka man le ka desilting hadin bar khoi itu bar kata ka de ka ba ila ekran menne usiam ulakta halo ka handian ba sa hable ya ka kam dia bar khoi itu bat gidan yet mentai ka jaka ba ladang ile ka desilting ladang ipen khoi ya ka wa yam ya to ka jabo jaban khoi ni bu hai tingirang Hoi kung kejelam yang nyesol sorong ya tadi pemikiran apa partai berlatih kita ke village ke bah hoi tak kan notam kan kamlong lagi yo ia kata kenam bahkan di kanong ba hoi tak kita lem Ka rai bumi keding. ka rai cuma nak yang ke sini Kan keding nang bumi. on nak dia tinggal dalam ka rai dong ba ka government tu kan ya lang hi bat kandon kejing ya strop lang namporo kiliang bat kedorpas nong bat government bat department ski boher bat kaleng government tu bat hi bakal hai jadi rakat ba kala pan mentap ban penne ban penya sakmat de kan kejing khoi kini kiwa borok lai teli kini kiwa bat apo snong katau kejing biru kita hi bat nakaliang chief minister la ong ba kadang don skawai pat ko committee ba pek mi halor gani bat la don ru ko suggest nakaliang di bayawan meeting mentan bat dei ban form no ko ko core committee de nakaliang chief minister ong dei tang ko core committee rei don pat ka sub committee khamtam irang ba shnowa ido la krensha ba miru ni kata kibayat bayang narawali tapi pek kita kira reserve polis hantai kejing jabok kejing jaban kabatut nang tu siapa ke skul wa indo bat syaka wa mukhrai dia datang ini pat ba ke sarkar kentu bangin lek khoi bat nakaliang jongki pat kim lek khoi tekam long dia nungkong te kata ba nging kentu yo government rupa nungkong ke pek shwa yakil jong di Indonesia terilang hang ni man kadang jong isnong ni dilong ke bola kolor borok sekat taru di sim ni kadang jimkit klik pun khoi pan ya mi pun khoi isnong le ngi khasi kabala long man gasnam ni dei kita bendreu ko ba le khoi la bang stanat hi ban long bi khoi ndre ha ju ko pa tempat ke jing long breu ni persang ban le khoi tang hai jeli le jo ngim par khat ni ki bai pa ring kham ni ngai no long ba